Katu ka RTI ka bapilai bakala ami po social media pada po kubor. Kawai ka pangasong lingo ka sulong no ba itu inong file katu ka RTI. Ka cingkali ka ba ilabu lingba ka RTI ka jongki tek kum ba ilapan lingba ki cingkali ngilai. Ti ka basong lingo enga ka sulong no tanggani ka wai ba po ki kubor ba social media ka don ka jingkano na katu ka na itu aktivis yang ba ka district council ka kamkot tender ne public notice dada fikeli tingi na ka district council rungin ai ke nyepi ka takakot kasla handai ka jing ka long ba ikam keli hatongi kot tender ne kot public notice ya ka tu ya kitu ki gates ne ka jing keli ka jong ka keli be tek ka notally ki work order pi ai kini ki work orders ki badan bat nga hang ya kaman ti kini ki jo ki copies ki bangila ai sya kitu ki RTI activist ti kumang omantan kajingkeli ki kamkeli hatungi ai public notice nani hatungi le ka tender jinda ki keli tingila ai ke juba mande kajingkeli ki keli be ka nutli ki work order tingi ai be tangka kajingdon jong ki work order tangman shye shai lang baro nadu ka por ka basdang jong ka jingwan shimti ka jong hangi po office ya kini ki gates ki bapher ngani thu ipi kade ka senjam ka badingkong ka bangi ngila le ka public notice yakini ki khatwai tili ki gates ki balap apa ka RTI ru ki ladon ki public notice bat ngi hang ne po office ti lesi ti RTI activist da ikwa ya ka list jong ka public notice sungin ai henry kumachu benrap ya ka ega bafila kali ka sulong no ba khatwai tili ki gates ki bangi labu haki strategic points kumachu ai nuksai pi kidon ki gates ki bangi labu ki bangi tip ba kadon ka illegal collection te baro kitu kisnam ka yai be da ka illegal ka district council ru kam yo revenue te ha ka jaka jong kitu ki illegals ka bamanta ni labu da ka belong legal da ka bangi ai da ka work order but chua bangi ai da ka work order ru ni labu da ka public notice hang ni apa notice board jong ka district council ka bangi ai por hadu nyo na di siposi ya kinong application na kinong applicant ki banwan ban apply ha ka be dei bat ka jingyo jong ki gates ti ban ong ya ban bun te ngam tharai ba ngani ha bat ke jingkeli ke jongpi ban om bangi penbun andai kini gidi ki gates ki bla don lupa na do kam mashwa di ke shu ni pendu kat tu kat ni na kiwi ki jaka ni install shiki jaka ki bangi smuthu ba ka revenue ke jongi ka don ka jing leakage ka babon di dei tang bangin yo bangin te la kam ni ka to ka leakages ke jongi ni yo ban install kini ki gates ha ki jaka ki bangi installment ta na kini danga bakla mga ka don stage po west castles ki don ko masaw santali mo ti ha kitu ki jaka ki bangila tikna ba ki de ki illegals gate ki bal ayem na do formashwa ngila permi da kani ka legal ka bangi ai work order ti kani ru ngansu ong pi ka de be tik tang ka trial basis mo namar ba ha ki jaka ki budon ki illegal mashwa ngila abo da ki gates ki balong legal lingba ki work orders ti kin trekam in say pet hadin uniusnya namar bangila ai yakini ki work order shaki paiba ki bapher nang tina po west castles but lada ki wan ai ka report hadin dakut ka term ko jongki le ni dakut ka time period ka bangi ai namar be ka di financial year be tingin sa yo bangin ya pet ani ban khmi hato ka long em ka bodon kam pade bangi dang beteng yi kita ki giat nani ngin pendu ini ki giat nama bangi smutu ka jingbu ko jongi ini ki giat ha mantau snem ka silong no tang mante la kam yi ka tu ka jingya ba illegal jongi ini ki giat ski bodon